arflai trek kula lengkot arajar option na Jaiñtia jingtip kebat Khynnah ki sipaya da khaput lene Border Security Force BSF kleo kam arngut ki Longkmie Bangladeshi rengkat sangut ki Khynnah red ki berang temu cambi an na Shillong put ki bor sipaya dari na 172 battalion kleo jingtip bakadan ke cing isuba ya kerkomya kiti kenthai lam ki Khynnah bakumta ki lelej ban batno iki hagi benta khaput Meghalaya bakari Bangladesh kata na East Jaiñtia Hills District. Kini ki basyakam kat kup kecing pla jungki laum ki larung bi an India hagi benai bladep bat ki poitre bela yingbriu shadu Bangalore. Ki laum ba menta ki kwa balik phai biang seri Bangladesh lengba ki lenti ki bom yahap kat kum ka an bat ya ki te ki kenthai la itho kerteng kum ki shilpi bat ka rumana. Shushu ik te ki basyakam harangkat ki ter ki tar jungki la IT ki bor pulit ka umkyang ban penya chakmat yak jing toket angka Kyrwoh nagi bor sipai BSF kebala benrap bakum ki sipaya dari ki deng kecing ele ban khanglat iki kam ban cam tu na Shillong put. Habatin pej bahagi ki Shah plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukam shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka Shah plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya